Usumbut Menteri Rangba Mas nga Balangdhar, ulasin yang san polak tingka syaka kasi Giantia Presbyterian Synod mingi, nakabenta bante ya ke Girls Hostel, jong ke KJP Synod mingi, ke Baha Cliff Colony Shillong, ban kershan ya ke Puli Puthi, bat ke Baha Kamiat jong ki khun ke Balang. Kanika song jingarap kan yarap shibun, ban penklan ya ke jingte ya kanika hostel, ke batmu ban aja kasa ke basngan, bat ke babiang nakabenta ki kena kintay, ki bawan puli shishlong kam tam mi ki kun kintay jong ka balang ki bawan nakalong yeng ka bedung ki no ngalam bar ki dekha jong KJP Synod mi ngi ki lapan pawi ka jingsungu ka bakrang ya usembut Menteri Rangba ki lapan paw ru ba umas nga balang dhar udai ubriu baju kershan bha ya ka jat bin riu bat ubaburam ya baro kinyam bat bamju nyaw shilyang ya ka no kono kanyam bat kani ka jingle jong u ka pen iya ka jing i bat ka mensiem jingat li haka im lang salang ka kasi Giantia Presbyterian Synod mingi ka pedang sngoba ya kan ka jingaram bat ki nget ba kan ka girls hostel kan long ka jingarap ka bakraw na ka bentai ki babun ki samla kan thei ki bawan shishlong ban beteng ya ka puli puthi jongki